Chim ka number jing rai ka balai spa sao pu lai sao lai. Upai ke Sion, hakme utrai unwan, ban pen yaki benriu, ban utrai un sapan sngew yaka sur bas ngupieng jong ha ke jingkemen kidonut jong pi. Ha gerteng ukpa madukun madumen sim bakun. Kajingi jong utrai jong iu Jesu Christ, kajingi jong ublay, lembaginya slok jong mensim bakoy, kindon ringkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Ngadap lagi jong sokemen, banyo I haki ben ki banengkong, ya kilong kepa. Akpor mengasa amar bisu ngilapan mi kowe ke kalendar ban buram kilong kepa. Ngong kutrai tu yada ya kilong kepa. Bat kani kadai ke jing duai ke jengah jung pi barokot hakani ke sengi i duai na bentang kilong kepa na ki seng rang ba bagi rakhi ke sengi buram ke jung ki. Hakini ki snem ki baladep ngim simlala ban lek syuk gumta. Rei aingu ublay hakani kapor ngila ban berjero ublay kamtam haba penkut artat yausnem jong Joseph bukut dah ki rangba dah ki longkpa ngari banai kublay pi lodon kabanta kabakrau ban tei yakani kaduan jong Joseph bukut ya kaba kalong hi kajing jaudut jong ibabun ban pasaknam ya ke kepala lek dah kiseng rangba jong raises pada penpura syusyu dah kebangi lek nak parish bat lengkat bat pi kiseng rangba ngai kublai pi ngai kublai kerpang kham tam na kebenta kitu ki bandrung ha kup ki dekot jong kiseng rangba ha ba pen kerpang hiladi na kebenta ublai kadi kalong wagi pen kerpang hiladi na kebenta ublai ngila duno yaki rangba kiba kersyan rangba radba ya kaseng hakini kipor kibala late kumuba Elias bat kiwe de ba Richard di Henry menta kade sakamram kujung pi ba pien pen imbiang ke juga mensim ban long kipaya ke baskem dengkong ya ke yeng kasem kujung pi dengkong ya ka imlang ka salang jupi bat kham tam ke balang ai ba
phiền duriap kurang ba bi ban pech shin yau Joseph bukhoi ba kumnu uni kai phi ya kata ka man sim jong ka jing kit kli ya ka man sim jong ka jing hok ya ka man sim jong ka jing ai ka hok ki wei pan kam tam ya talok ka tengah jing phi ya ki khun ki ti ki jong phi bat ya ka balang ka imlang ka salang to ne sangai mata shipang ban pan mahap no ble na ka benda ki pop ki sang ki lai ki let ki tam ki duna ka jing em ka jing i ini ruai kutrai to is nay. Magadeg buram jong kisang naba bat jong Joseph bukhoi wad kasngi por adbenro ngini ruai ka buram ublay sijrong. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Ngiduai cercar, ngiduai ru nam taki kun samla ke cengi, ibarakhi ya ke jubili rupa mentakesengi jong ke jilong samla ke daises, ini kilai teliki daises jongi, ngiduai nak benta i sengrang ba jong kaparish katedral, tam ba gitu kilong pa ki rangba lesi ki belakam cengai na ublei ba kin sengau tu ia kejinya don lang ban patmai ban kentang ia di ublei aga cing ke jengki iduai na kabenta ke jing suk ke pertei baro ke wei ublei benen bor baro ba isnei Wat sya bagi jing le jing kam ki bakan ja perthei kin pen wet igitu ki bapen kloi bani kan du yau kun jang me andai to ai ba ke jing hika yingi ya ke jing start beneng kan pen long yingi ki be don ringkat bat u bayam bosun syar ringkat bat me lembat u men sim bakut Wei ublei junom la junom. Jing puli nak kitab Baruk kelenong masan kerkot iwe du khandai. Tulait no ya kasopti jong kajing khuslai, bat kajing jenjar jong pha ko Jerusalem, bat tupong junom da kajing phabriu jong kaburam na ublei, tupong da kajan kup jong kahok na ublei, tupong haka kli jong pha, ya kapan singat jong kaburam jong bom jukut, na ba ublei unsapen I ya kajing penchai jong pha, keleng apo kapeneng. Nabai ka kerteng jong pha on sakot junom da ublei ka jingsuk jong ka hok bat ka buram jong ka jing iet plei to khijot ko Jerusalem to yeng halor lom kenjang bat to phai khat chapang mingi to khmi yala ki khon ba ke lum kum ki ken hon na sapngi bat na mingi da ko hukum ba khuat ide risa artat ba ublei ulakan mau yaki Napa kilami napa, daka bayak jat, matlai lambak, daki nongshun jongki, Henry ublei unsawanya lambiang, yaki syapa, daka bakit yaki haka buram, kumbasyong haka ket siem, napa ublei ulah hukum, bayawai pa uwei ulumba bekenjang, mat yaki lomrit, bom jukut dei ban pensendam. Bat yaki tham dei ban pendam ba on madan ka khendo nang bagi Israel ondup yat suk ha ka burom ublei ki klau bat man la udieng yubi ilaka sengyo yau Israel da ka hukum ublei na ba ublei un sayalam yau Israel da ka jingkemen ha ka jing palang jong ka burom jong u ringkat bat ka jingsen ai bat ka hok ki bawan na u ka tien jong ublei jong try ka nombor praspa laipu khandai in rai ka antipon ka baar praspa laipu khandai pra lai khandai
Kajing pule na kachiti polos bukut sa Kristan a Filipi. Ko para. Parabor haman la kajing duay jonga na kabanta jong pi baro nga duay da kajing kemen. Nga das ngungu ya kajing itrilang jong pi. Hakabapen priang ya gospel. Nadu kasngi banengkong hadu menta. Bat nga das ngus kem sibun bauta ubalas dang ya kakam babha api unsa pendep pura ya ka hakasngi jong uji sukris. Naba ublehi ulong usaki jonga ba kanno nga angnot yapi baro daga jingi jong uji sukris bat kadai gajing duai jonga ba gajingi jengpi kanang roy nang roy kerhai ha gajing tip bat gajing sempang baro kanang ba pinang ba nyukor ya ka bhatam bat ba pinlong ki ba khut bat ba klem thobria na kabanta kasngi ukris ki badap da kiso jong kahok ki bawan na uji sukris na kabanta kaburom bat kajingiro ya ublay aktien jong utray Songo ya ublay. Yaklenti ba jong utray, to penbet yaklenti sengking ba unyay. Upat benriw baro unsayo yakajing penim ublay. Utray udon ringkat bat pi kajing puli naga gospel bakut kat kum ulukas hagas nem kabakatsan jong kajusun syar jong Kaisar Tiberius manbau Pilatus Pontius Pilatus ulalong ulad jong ka Judea badu Herod Tetrak ke Galilea Philippan upara jong u Tetrak ka Euteria bad ka Trachonitis bad Lisanias Tetrak ka Abelin akapor kijing long do jong hapor kijing long do rangba jong Anias badu Kayafas kecin ublay kalawan hau Yohanes kun Zakaria hari kenja badu lek keleng kitain kawa Jordan yalap ya ke baptisma jong kecing kala ke bemut
nagabanta kajing map yaki pop kumbala tho haki kitab ya kitien jong Isaya nong etulupa kasur jong utau baperta hari kenja tuban kre igalenti ba jong utrai tuban be igalenti sunkin jong u ya ke jagat hem baro en sapendap badi gilumba badi gilum red baro en sapendam ya ki bakedor en sapendek bad ya gidanti khoru khoram en sapenjli bad upai benriu baro un soyo i ya kajing pen em jong ublei ka gospel jong utrai nga ay kublay kerpang ya kaseng ramba ikinangkit kambaro hila pen kraw mentagas ngi kamtam lamba kajing involved lang jong pi ya kaserinti choir kublay shibon serinti choir rendang balapan kentang rengkat bat ka keyboard kepada ki lak mo abakawan hapo imani ngida sautu hi ya ka jing kerpang jong ka jikagu ka demblay ka jengi tu blay unang kerku kerdo epi bat ya ki kamba bha ba phile bat baro rangi ngiyang ni sisya bandup sautu ya kata ka jing i ka jong blay tien ki bau Paulus apostol loong haga Cici syaki Filipi mentakas ngi kalong masuk tenat. Luang kumba lastang ni kini ke kamba bahapi un sependep hadu bakut. Ti lakot ingi bagi nong kikun Kristan. Widon hagalenti ban lecha Jerusalem. Andai kata ke Jerusalem jungi kamdai ban long ke Jerusalem kaba ngausi. Kejiyai dan tijungi kat main berlong ke basausi. Kaya ke papenlong ingi basausi, kaya papenlong ingi bandu jekermen, kaya ke pop. Hi kita ki khoru khoram ki bala kren ni dau Yohanes. Kita ki lumba, kita ki tem ki leho. Kita ki khoru khoram. Bat kita ki jing kelain juga lenti. Ya kata deban penbait. Bagin yo ay kata ki i jung ublay. Ia ke bawah sedang hangi, unom sange, un shimingi daladihi, dakakti banyalam yangi, hagalenti ke jeng nambau blay hi ulong usakhi jengah sangap, hagaji em jengi ude ublay banlong sakhi bab yang tam, yusyet kelari, kumalong hau isayan sulpa wala dau pa berka kemi di ban klet ila ke jengi kon. Anam klet ipi dalile ruam. Dikijing long jublay gadi kata. Ngimpat yo mat ngimpat ngam jeliu te ban yo banyak kenduk yo blay. Naging daw kanika God experience kampat don hangi. Girang don hagalenti. Don hangi bakam panlit por ban yo mat kata. Don hangi bom kuslay. Tangwan ni manila dep lakut. Dan ray ngataray ban yo shisha. Ladai pisu bam gano gajing bam kerki film yo mat gajing mat jongka hendai lada pi sim kendiat pi tesua wei to sai tu kamnu bang ui kani bang hambang ngan bam kambu ni kani bang subang kum taru ha gajing long niam gajengi ublei wa ayengi ya kata gajing bang gajing tiang ngidon kas baba kanu ngasukmen menien hagi ni sengi dan arngut kilong keme kiong padar ngilah sya alam bakla hagi wijat balang ndai mancang ngasutu ya kejinglong kerpang kejinglong jong kabalang jengi ya kebangi mio hagi wipan ilalai benih tapti ilalai pen ngam ilalai ban pediang kita kasakramen yoki ndai kiong manta nganwan pai biang namar kim syem ya kata kejing hun mensim kajing hun mesim bawa konrat uwan uai ladi kamet kesenam jungi
ayangi bangin bam bangin long sitali berublay ngilong mangi kita nad mau long uding ba ingan ngide ban perkat ikata bakum nu bangin penjanai susu ya lagi bangin nu ngide ban yai kede kamram je pikirang ba ban mi cakamat ngasusi ban perkat bangila bu stom sia ki sister ki volunteers ba Elias ya ki kena ki ba dai ban ya buteng ya gitu ki ba la pediang ya kekubanian menengkong bagin ai ki jingi kai susu iki an rai manta tang si pawar don ki bawan ban haka mas kena namar ka jimo pikir ki kemi ki pa ngam kan no ri no tila tadi mihikai ki haba ki dang rit lanu ngin hikai te nasuk kemani ba Stefan yong khat khandai tarik padar hapo malki yikitu ba pediang kemanian kamas lai beji bat ki jingi lek kemen Christmas katakan yang digalanti me sakamat ban ai ti ai kijat nan bentaki kam jungu belai wara maaf kin lek leaders manga ngaron ka kamram ka bakia tingin dai ban generate joy ki ong tir pareng gide ban ai jik men ni ki weipan kata ka ju ka jing ong jong wi saya man ta sngi ya kan ki Jerusalem hidup pitep ke historical context buat ka history ulah ka keren buat kidong ruai perteru kilar ruai by the rivers of Babylon kedai ke jing syaring merau nari bacengai bomdon shu shi ying kubesgi ma pengidon haka pop ngidon syari bacengai cengai na ying hangta neu baruk prophet bangem ji kampuli Henry manta kesengi wai doktor nembak bat nangta natang jengai wong ke Jerusalem usi ke Jerusalem kum ka kentei ke pas ngusi ke bala pong janyong namar la yap ulok kumaju lek berborang ni mo bagi wi jeka le hapo ki mainland India ki ka ke perda mo yap lok itu baik Kerkom riam jong ka beriwe biap lok. Tiya kani ka thei snowsi. Namar balai ki khon jaga kim don sho ki lapoi se jingai cha Persia. Mantau nu prophet wong kumno. Tu loita ya ka sopti jong ke jing kuslai. Bat ke jing jar jong pha ko Jerusalem. Batu phong junam da ke jing babriu jong ka buram jong blei. Tu phong da ke jing kup jong ka hok ublei tu phong ha ka kli jong pha ye ka pas nyat jong ka burom bat ke jong ubam jukut ke kita ka pas nyat jong ubam jukut dei hi ublei phong do ublei na ba ublei ul sapan i ye ke jing pranai jong pha keleng na po hapo ka beneng na ba ye ka teng jong pha en sa khot junom da ublei ka jingsuk jong ka hok bat ka buram jong ka jing i blei hi ti lanu kan jia kata Andreus pa snem shoban wan ukres layat hu lupa dau Jeremia baru di nong bud jong Jeremia jong Isaya tu lupa ya kita sngi ki bakarpang jong jing wan jong ne Mesaya bat shushu pipe na ki jing tho jong Isaya pisa shem ba en sa syo phari white lam ya kisu men sa syo ban ban kelarashi namar baka jing suk kelawan ke jing kemen kelawan hakaba don syu kata ke jing ya le thma ke wei keri kadam ya le thma syu bat persya ke wei keri ki ying sem jungi ukpa ber ka kemi ke syong suk kinya keduk berbor ni pu samrki berbor ya kata le tu lupa dilanu kan wan kata ngitep ke jingwan ju Jisu kala debjia ar hajar snem ya kebangi ken mau mentak por adben artli ki ya kata ke jingwan ke benengkong jong utrai ha ke jinglong khunlung ju per ke jingwan ke bakhado ha ke jing em ke jungi kum ki kun Kristen ngidang long lenter ki Kristen adben ki Kristen klung Jisu ngide benlong ki Kristen rangba yo khunlung ini berpesan no hak jing long mensim jongi
Bat kata hakaba ngis ngautu bangi don hakalenti benai kata ke Jerusalem. Kei kata ke Jerusalem. Kebakaran di kedai kebeneng. Ngia perkat hakani ke por admen ya kata ke jingwan barsin ju utrai. Kijingya jungi kijingya denti sebeneng. Kebadai ke fulfillment jo kijing Kristan jungi. Wadu jisuru lapan kre yengi nak benta kata. Jar babami ke do jenga badi ke senam jenga. Uem hanga bat ngahau ngan sepen mi pat yu ke sengi bakadu. Hatu jisum simlong wat chua ka hima beneng badi kiai berkoi sa IP. Wat kamai spa nak benta ka ba ka kenyang ke laban bam unong tu laban tu kasarang ke laban penjot. Kamai ke spa beneng. Kani kade kijing yai dan ti kata ke Jerusalem. Ban habang yai dan ti ngidi ban loitno ya kita kijing snosi jengi. Kei bab snosi jengi kei bab pendu jekermen jengi ka pop. Kajing hap kijing belin ke basneu. Kijing syate merau ka kiat. Syate merau kiai jo kena pertegi balai pujai. Kani kade ban longkal liberation ke basisya. Ngikwa badlai sabeneng namar ba hangta ngelongi kena meni pikwa ni pikwa balai sabeneng ki ong ikwa te pite habeneng don exam te adi kila kemen hoi ke ngimpa exam mdon shu ke exam mdon shu ki wi de ki kuslai te kani ke Jerusalem ke balak ren menta da ki dang itu lupa katheu syata Kiji syak tak merau kipa-kipa Israel kilai keduk. Lakade kiji syak ring merau syak Babylon syak Persia pat kiwi de kaya tu ingi bangiru ngi don kiji syak tak merau. Ten rei lakot ingi bangindong ki kun Kristan jong kiji kemen. Kaciti jong Paulus apostol syak ki Filipi kelong basau kot basau bakla. To syat kemen hau try berbor kong ipi to syat kemen. Kibriu kini baju ya kecing bahaman sim jupi. Bread no kecing kuslai jupi. Penpau kecing non kam jupi hau belai kecing duai. Penpau ya kecing non kam jupi hau belai kecing duai. Une bangin yok benta ngide ban lek syau rengkat baju Yohanes jadi kerja. Kemudian yuri kerja kecing duai. Kade bendon kata kejing light naka hum ham. Balai jisur lakha carut nong. Kade ban banya hikai ngi. Bangiru ngi de bandon karut nong ha kejing long mensim kejongi. Bangindon kata kejing reflect yeledi. Kejing puson yeledi. Lakot ye way u rabbi. Hiu de rabai. The Jewish rabbi. Ban observe ya kani ka Vatican II kador barba jo ka balang namara khot ki balang ro pi bakian page iki di kador bar ku mamanta kani ka synodality la involved ye ki balang iki bom mani maniru bakin ya thu sipang balang kalong umnu ti hakato por jo kador barba Vatican baar la khot yo neu Jewish rabbi batap tu pia kum bishop mo ndai dak bayom ndai dak pasau dak bayom ti we ulung do kan bagi dang yai kai hadin yai kai badu tau rabbi Jewish rabbi uang padar ngasusi palat bangawan hagani ka Vatican baar balai pisausi ya pila itu nak barakoi ki babun ki rabi jongka Jewish religion lakot ya pi namar ba ngam yo i ya ka mensim puson haki bishop bad haki lingdo bad ginang simenta sugar ki palat su mare sini sitai ya ka bakade ki em go janga jong pi sisa ngim pon don por ban puson ban penlai cimut hi u Yohanes baptis wi kai ngim ta kasngi u Jisu balakau hi kai ngim ta kasngi
Mengide don kata ka por ka jaka banlong jarjar. Haga bangin sa syemnya ladi. Ngi salap ladi. Bat kani kalong kadon kam. Balai lapis ngap ha gospel mentakas-ngi. Bala airu ya kajing don jong Yohanes Baptis haka historical setting giong mo historical setting jong kita ki Kaisar Tiberius Pontius Pilatus bat ki wigwidi ki lat paper bat ong bau Yohanes umdai haler udai bolong conscious ya ka political situation haka porju ya ka bamanga mapiro ngatrai pigong kirang ba ngi ngide ban involved ngide ban long conscious ya political situation ke bolong benta ya ke bangin pensyong dori lagi but hanrei simla kuslai ya kita ki jinglong jong kita ki political leaders nagaliang jong u Yohanes ya bau kuslai de kadai jong Herod bau la imbakla ilom sesiar ki apikai gi hap sesiari hanrei kae ba penlong iu kadai wi ketien ke bangsa tenat ba ha gospel mentakas-ngi ba ka ketien ublei kalawan hau Yohanes ukonu Sakaria hari kenja pi ka ketien jong ublei kalawan hau Sakaria hau Yohanes ukon jong Sakaria hari kenja balai hap ongi kenika ketin baro si jing ngi jong ublay nano ketin jong ublay kala dap jia habalai tu ya Sakaria ba ka Elizabeth ka sapun kun habalai tu ya ka Maria ba ka Elizabeth kala dap armet bat handru benai ketin ublay kala dapan handrai balai menta ngi syemba unong to gospel ulukas uong baka ketin jong ublay kalawan ha u Yohanes kekunus re hari kerja namar belai habak tinju belai kalawan hable ayu abha te ulalek keleng githain kawa Jordan ulai alapi ka batisma jo ke jingkala ka pamut naga banta ka jing mapi ki pop pi tika taking kadau mansua ka tinju belai kalawan bat layat hu ya ka kamba jublay ya ka bakasam ka bamentakas-ngi nga ternat ba mo katno gi kraw gi kam utray bala le angi pila pi pe ka jingwan ra biang jong ublay ya ki pa Israel nagi sitek mraw ban bu biang po Jerusalem ti mentay yang iru ublay wan ra ngi Pagin siyam biang yu ngila yo agane kajing bomla si banwani mani sipor den rey matang ngila yo biang banwani mani kadung isang hep masim isang kamen don pedang pipim sangu don kiwe ki badon haying manta bat ki bamjuwani mani nadu bal pelaj ro ngatrai ki ong ki khnyum mapor bam malik amlongi mani dalongi mani paru ki miyawan ro don ngatip te ngihapya kae bangi don kambat le ki kampla jublei ki baula le ngin hap khot ye ki we ki jingkala ka bomot khot chue le di ki jingkala ka bomot ongi kalong ka tengah jong phi ongi ki kun ki ti jong phi sisya ki kemi ki pa kamdam kilong kemi ki bakam buslai Slai bay lagi jikun. Laban ongi pesrim duri katakan tei ka Jerusalem ke basngusi. Kasngusi ba lanu gikun kin wan pai. Den rei ngitip ba kin sawan pai. Ngin khot yaki sa kajingkala ka bamot. Ngin khot yaladi nginom sange kumtang menta ko sengrang ba bayi. Pitip bau parispri sui pala di pi. Tungin trelang kumnu bangin wan rabyang yaki wei bakin wan na po kai haka syakamat ban penan buram yublei omdei tan haka ni kasngi buram jopi tin jublei ke depan wan na pi
hakata ka jing kan ja ju ka nod ka jing phi pa phi de man contribute phi de man banta man khot le mi ki way man wan man kala ka bomot man phai chu blei bani ma de ka jing bang jing thiam jo ka ji e chu blei bani kata ka jing e ka ba la ya lap hi da pol man ta ka sngi na ba blei hi ulong sakhi janga ba kat no nga ang nod i phi baro da ka jing e jong Christ Jesu bar ka de ka jing duai ka janga wong upol aban ong makum ka jing ang nod hi janga kumu paris pris bat jongi bar khoi ki ba kwa ai ka jing ba ngi ang nod bat ngi duai ba ka jing e jong phi ka nang roi krai ha ka jing tip bar ka jing siam phang baro kanang ba pinang nyukor ya ka ba bahatam kay ka ba bahatam kata ka jing lomblay bad ba pinlong ki ba khut ki ba khem tho bria kata ke jing kalabung bod ba chisha kata ke ka jing pen bet ki domba ki ba at ka jing pen dap ki them ki ba lu ka jing pen bet ki khongwai ki khongwai ka jing pen khut ka jing pen plia ikili ba khoruk haram ka bala kren dau Isaya kini kintin jong Isaya ki ba Yohanes baptis u shimbiang ban patmai gidan kam ban le kata ban china ka 4 lane di ka 6 lane ngam tarai po di ka 6 lane de kanam jialan lo nuru tila pilej menta ban kiu shitai sha sha opar shlong pini i la pom lo di kiding la bu shwa de ki pai menta zayo 4 lane artli ki ban le artli ki ban wan hakaji imban sim jingi ngidon kami kata bat menen ngidon ki BSF ki badai jongka maupat bat jongka umpling kilawan le ya kam cipen khut hakani ka surrounding katedral ni ya ka bana mar baki Katolik jingi ki jupoi kan mau ban wan khut ti ki BSF ki wan padangi kwa ban wan khut ngong welcome kanong itanat iki ki wan ngi pan khut ya ka jim jingi sibon ki kanong ram jinglong ban sim ki jingi blay un ai boringi barun ai ki jing start ki jing champang bangin long ki ba khut long hang ni ba phin long ki ba khut ba klem thok bria na ka banta ka sngi u Chris ki badap te ki so jong ka hok ki wawan na u Jesus Christ na ka banta ka buram bar ka jing ro yo blay hi nga so tanat bahai ni kentin dap te ka hok badaka jimpuli ka banang kong ru naba ya gerteng jong pha sakhot junom dau blay ka jing sup jong ka hok bar ka buram jong ka jing i blay kani ka dei ka jing long jong Joseph bukoi ka sentence ka balong kot hadu kata-kata bala ai ya ka jing long bari ka ba jing long ba bha jong Joseph ka dei ulong u briu ba hok ya ka ba manga ma phi baro ha ka ba kut artat jong lu snem jong u Joseph bukoi ngien sa siam ya kata kawai ka kentien bangin long ki briu ba hok ki bale hok halajing im shimet ha ki de jungi ha ying sem ha ki im lang salang ki kam ki jam jong phin long ki sakhi ka hok kadung iso kmen kum ki khun kum ki nong yalam jong ka balang bayau kun Katolik la ju shania berbor ha ki office ha ki bank ha ki jing tray ba per long phiu ta bala ba shania long phiu ba hok tu ben ker khugro ye phi ka sangrang ba badingi baro ka bagi yait akan ka lenti ki ji pilgrim sa Jerusalem beneng bagi nom sya ba ka jing sosi leni kita ka jing du jing kermen kan khanglat ingi wala da don bun ki jing thut ki jing bombyang ngi tebba ngi tur show blay hi usapan biang nadong syadong enero yo Jesus Christ
ngidon yaki rangba ki ban sarung seng menta ket bala puli yaki pis ngobha bon wan chne shikman hangani kapor ngakot iki riud khot bandung seng thamai kaseng tak ba puli kiteng jongki kinwan ni ahmad kenyang nokong sedang nak blok malki ba Robert Carnery ba Wanlam Francis Marbanyang ba Fosdik Ruksi Herman Karmudai Robert Maukio Wan Kerlang Nongru Alberto Mauri ba Willibert Wanongbri naka blok B itu nyangut Kasper Snaitang James C. Nongrum Polycarpus Kalando Living Star Walang Robinson P. Rentatiang Stephen Vincent Lendo Bat Bir Bahadur Shetri Bibi Shetri akat pat igi khot yung serang baru baru kenya yang lah ngani kopor min sim nakalinti maneng kaslah sispa arpau bande jawab lang ya kariti leniam bentrung sang akas serang ba Shispa arpeu to kiru du khot ge batmai jong ji slok jong seng rangba Kajidal Parish po kenyata jong Joseph Bukui Inwan Syakmat Ikumalai kerteng meni Pinong lang baro Hangni ngadon kutray Tukan mau baganya slok Apo kaparish kacungi kadon kam kini kajing slok cubi sang namba apo pare cungi kadai I kajing klain jong ka jinglong kaparish cungi di menta perlu I piluan menta kesengi bandrung kini kajing slok jong ka sang namba jong ka katedral parish apo kajing ada jong Joseph Bukui tukan mau baik kajing slok apo kaparish Kisyakri ya ublay bari kabalang bagi penpriang ya kejingye ha gibun rukam kejing klain bagi jing shirhem jong kejing slok kasyong hakiru khot bat kham tam kargom im kejong ki bat kargom im jikinang yalam mentah hakmat jong upai jong ublay to ya tu hok ya kejing tmu kababha kejong pi idon la kejong kejing don kejing kendu kham tam kejing ya selok kejuki dipitip bahai kirul jongani kajing ya selok pimon skem ban kongu yaki pigular ban puli ban imsengi ya kaktin jong ublay pigular ban pediang bunsien ya kayu keris bukui kabalong kajing bam mensim jong pi Pigular ban plai ke jinge man hal ke kep ha ke jing em ke jung pi tu bleu balas dang ye kani ka kam babha ha pi un pendep janaya ka ki jugi kentien balong Paulus apostol mani ha ke jipule ke stich Filipi dikan mau kata ke jing duai ke jing pule ke tinju blei ke jing pediang bunsin ye ka yu kris bukut kita kelong ke jing kemilenti ya phi bapin pendap kum ki dekhon ti mentan takar khu gordo ya kini ki jingdeng ya kini ki bach ki bala tho hangne seng rangba Catholic ko Joseph khu tu duai tu ya dayangi tu ya dayanga apa pin sadeng ikani bat pide bandeng ikani da kijing sngo sarong ba pinyo ikajing da jong Joseph khu kajing yarap jungi kalong hakerteng ju trai undon ringkat bat phi dong ni duai
Duai na kabanta kini iri udukot batamai. Jong kajinya slok jong Joseph Bukut. Hapok kapare jungi. Bau blame kerku kerdo iki. Ha ki iki e baro. Kerpad ki baju blame ban yeng lang. Ban duai. Bagi ban duai kijin duai rungai jukin wana kamat. Ban duai no ikade kijin duai. Kadim ta. Skobha kijin duai rungai. Kejubab jong phi kalong Tuan hiar ku try Jisu. Tuan hiar ku try Jisu. Akan ni kesengi kan mau buram yo Joseph Bakoy. Ngidwai na kabantau ku papa koy. Kakin huon ki bishop. Kam tam yo archbishop jongi. Kiling do. Ki reunion bagi catechist. Bagi laban pin kre yo pat ringai. Na banta kani ke Christmas kabanwan kejubab jong fi Tuan hiar ku try Jisu. Tuan hiar ku try Jisu. Na kabanta kani kerempe Kristan jongi kebalap pin kre jing pin kre jongi ya ke Christmas kan long ke basaiso lingba ke jing duai bagi jing len ladi jubab jong fi kalong Tuan hiar ku try Jisu. Tuan hiar ku try Jisu. Na kabanta kini girang ba kibidang bandrung hakaseng bakin yo kajing ai noble khamtam ban pinjanai shu ye kajing law Kristan lingba kajing ye sai jong Joseph Bakoy tunginya ngitungi jubab Tuan hiar ku try Jisu. Akan ni kepor pengilapan klet nama tak itu kita kot jong kaseng kita cakri ya kaseng la bun snap Henry la khat no dap teng jongi idwai bau blai un ai yaki ke jing sup neng jubab Tuan hiar ku try Jisu. idwai na kabanta ke jing sup jing san jo ka perhe khamtam mi gitu kiri kibiaken at dikitma bagi jingwanu Jisu akan ni ke Christmas kanon ra ya ke jingsuk i jingsung tu bakin sa nge no i ke jingle markanti ke jubab jungi kalong Tuan hiar ku try Jisu. Tuan hiar ku try Jisu. Ingi baro bari lumdang saudong kani keduan jingkna Eucharist ai bo new snem jong Joseph Bakoy un pinkin mau yang yi barbor cylinder ke jing im jungi naman hidon kam barbor yo Jisu hak jing im jungi man la ka klip mat tungi jubab Tuan hiar ku try Jisu. Midwai kerpang na kabanta kini ki ban salung seng bat kumju iki long pa baro kirang ba baro badon ni. Kublay cakadrat ngingu ngidem yami namar ba melate ya kapalang hakurukom beper melai benta bangi ki briu ro bante bat penyar ya kapalang kejangmi kumta tukur ku gerdo ya gini giru dekot ki batamai jong kejin slok jong kaseng ramba katedral parish apo kejiada jong Joseph Bakoy tu ai ba kejingle jingkam kejuki baro kadlong kabam jingmentoy bagi jing syakri ya kabalang bagi briu baro bat kumta kin la ban ai kanam kaburam ya kakerteng Bakoy jangme tu mensim jangme un betin lenti ki kumta bagi niyo thamai kejinge ki kiniyai thamai kejinge ye tali kejinge bat bakin tre nakabanta kejing bha jong upa jangme Mameu ba emat basunsyar junom la junom. Tublen kerku kerdo yakini ki baj hagabadon kadur batyang jong Joseph Bakoy bat to aiking bakan long kalat lenti ba makiru kin sakhi ya ka jinglong joki kum kinong tre jong ublay. Ipani kani dau kres utrai jongi.
tu pediang ye kini kadak jong jing slok kabalong kejing ya dai pi met ban man sim kenang ba da kejing rap jong ublei bat jong u Joseph bakhu jong na pi pin yo kejing suk bakhu ye kejing im jing suk bam jukot hagar teng jong ukpa baru kun baru man sim bakhu amen ngin ruai ke jing ruai ngange kat barang sam dia kan ika ya kini gi baj ngin mai ke jing nge jongi sedang ikini ka kam hapi ki ang ba bapin klan ki chinge ko bangila ruai ba nginge shisha ai ba pindu ya teng ikini ka kam ka bala ai perkam ti pi ben ka ku ka do pi baro jintrua Shim ka number jingwai lai spa Andrew Pupra lai Andrew Pra
yeng isim na kasla ka barpuwe ni jubab lang kasla ka barpuwe tuduai ko para bagajing knya janga bat jempi kan long bapdiang hun hau bleu pa badan bor baro Tuturan pilihan jing knya na kiti jong pli na ka benta ka jing ro bat ka buram ka kerteng jong ka jing minto yengi bat ya ka balang bokho jong baro away tu priang hun ko trying igerpat yagajin duai bagajin terwa baret kucungi banamar bangim don kabanya sai naga benta jungi tuan ban pelai jingi dagajin yada jong kajing snake jong me dau kres utrai jongi amen utrai udon ringkat bat pi ringkat bat piru tu kan tiu ya lagi dah nun ikan tiu iki shau try tu kan aingu utrai kan radu blay jongi shong hok bat kade dah shisha kalong ba shong hok ba bade kade ti ga jungi ba gajing pen em yangi aman la kapor ba gajaka banangu yeme ko kan rat ko kpa ba khoi ko blay ban bor bat bom chukot nang mau try jungi uji sukres gajing wan ban kong ngujung u la shem ya gajing long briu hapo jongi bapo jungi bat kumta ula pendet ya ga sandur ke ba melamang nadu menshwa badula ple naga banta ka jungi ya galanti shi ka jing pen em bam chukot bakumta haba unwan biang ha ka bor bat ka buram bat haban pen pau lut ya ki baro ngi ki ba up kmelenti ya kata ka sngi ngin yo banta ha kata ka jing kular ka bakrau ka ba menta nginut ban kemen bat kermen bat kumta ringkat bat ki angel bat ki ar kangel ki khet siem bat ki hima bat baro ki pai belin bat ki bor jong ka beneng ngi ruai ki jing ruai ro ime kan ba khem sange ngi pen bena dah shisha melong bukhui ko try katamay jang jing khui baro namar kata ngirpat yabi pen khui pen kantang ngini jing terwa ke jungi nagabapa yung mensim jang me kum ka umjer halor joki bakindup kalalong yingi kamet berkasnam jang utrai jungi u Jesu Christ Hagapor baladino yu badala kamons ngauba ula pediang ngijing sya shitam ula shim yu pu badak ba aingu ime ula kedia yu badula ai lagi sendran uong tu shim batu bam nagani pibaro namar gani kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta
jong phi Haga juguru kom nalai bam la shemi ka khuri bat ka bangu biang eme la ai ka halagi senran wong to shim batuti nakane phibaro namar kane ka long ka khuri jong snam jonga jong jutang batamai bat bam jukat ya ka ban penmi na ka banta jong phi ban ka banta gi babun ya ka ban map ya ki pop to le igane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing nge Markata ngi bapan mentai ke jingi apa ke jingi pahat jongu ni terwa me ko trai yau pu jong ke jing em madeka khuri jong ke jing pan em ngi dai ngoi dam na mar melan yeu ngi ki babet ban yeng khmat jong me bat ban shakri yeme daga bas ngauret ngi kerpat yeme bangi bayo bentah kamet bakasna mukres ngin long bapnya teli ka we da umensim bakoi Tukan mau ku trai ka palang ke cumi ka pala priang setelah keperthe penjanai ka ke jing iye rengkat Buru Francis ku pa buku jengi Victor lengdo Bishop jengi bad baro ki lengdo Tukan mau lem ye ki hinman ki para jengi shenrang berkenthe ki bala khlat no ki bala yotia da ke jing kermen ha ke jing mi pan kam tam ki dukot jung ka sengrang ba badia baro ki bala khlat no ha ke jing isnei ki jumi tu priang iki sya ke jing syai ka khmat jong me to isnei ngi baro ya ki rang ba ki badan ni ki barakhi ya ke jing ie jong me ki ba pen stream dur ye ledi bat u Joseph bakoi ngi gerpat ye me ko trai kenang ba rengkat bar ka Maria testi bakoi ka khme jong ublei Joseph bakoi ru kurim jong ka ki apostol bakoi bat baro ki ru koi ki bala pen sngo bahai me pateng la pateng ngindup long ki babet ban yo ban talem haga jing em bam jukat bat bagani ro bat penon buram me dau kun jong me u Jesu Christ da u lem bat u bat ha u kan long me u bleu pa bren bor haga jing long ka we jong u man sim bakoi baro ka buram ka jing ro junom la junom Kumal hukum ingi daw nong panem bat kumal hikai ingi dekat tin blay nginot ban ong kukpa jongi ubah habneng kan long ka bakhoy ka kerteng ka jongme kan wan ka hima jongme kan long ka mon jongme ha ka khandau kumba habneng tu ai ngi menta ka jing bam jongi ka bahala ka sngi batu mahap ingi ka ringkang jongi kumbang irungi mahap ki bales dewi But what yalam ingi sya kajing pensyoy Henry tu pelai tingi na kabas niu tu pelai tingi kerpat ku trai ni kajing sniu baro ha kajing sebon ku ceme ai jing su jing sai ni sngi jengi kenang bar kajing rap kajing isnei ku ceme in lai berbon ka pop ngin yo kajing ada na kajing jenjar baro kad bangine abad kermen ya kajing manpat nong pen em jengi u Jesu Christ mar kajing kolong kahima kajing ka bor bat ka Junam la junam. Kotrai Jesu Christ melong agi apostol jami ke jing su ngai na wat phi ye ke jing su jang nga ai phi wat pe ki pop ki sang ke jing tlot briu ke jungi and lai to pe ke jing ei pas khem jang balang ke jami
Batu ai ka badangi wei pe wei. Ya ke jing sung ba ke jing long shitali ka wei kat kum kamon jang me. Ma me ba em ma ba sun sha junom la junom. Amen. Ka jing sung utrai ka non borobor ringkat bat phi. Ringkat bat phi. Tu ne terwai ke jing suk i wei hai wei pan. Kami ujisu Christ ukunang brod chang ublay ubakit no agi pop ka pertay sung mangi gibunan bok basyak hot siya gani gajing kawai chang ukun lang brod. Shim ka number jinwai shispa prapuwe. Iwe pra iwe. God
Yero imegu Jisu, Isngongu imegu Jisu, Kuplay shibon ko Jisu, Play shibon ko Jisu, Ijing berbena, hagan sengiu try ke bansawan kan artarik, kasadon kejinyalang jong kaseng kentei, hadin kemas baar, haga office rekam jongki, kibadon kijay niki tiar gitar. Neki tiar bam kin sengabhaban wanra padbu opo parlor leni ha koridor jong padar kadang bangin la ban sam kibadon kam kibadon gikhon ban pen baptis ya kikimik pa kin sashim ni kai menta por shibaji hapo ka office ju paris priest berkabat wisma kasalong las ngit sajany banwan khatway tarik hagapor shibaji pila banyo ki kalender thamai bat ki bible diary nagadukan ki bakwa ban subscribe ye king kristan rajar arpoar kin sego bahaban ai kerteng hagi katikes kum ka parish ngi ai ku blaze ngi buram basuk ya kaseng ramba jog parish ya kirang ba baro desi ngidon kibala penkerpang iladi rei ka seng ramba ka kedup ya barok hoy kam ong batang mangi ba lehok rei kitu kiba lese kibom padon ka seng ru nang scam kata ka ka mensim ka ba piar na ka yang seng ramba tika sadon ka vocation kam leni ka seminary experience Saint Paul Seminary Opar Shillong yagi kelas 7 ber kelas 8 bam taus nem kiban rong kelas 8 ber kelas 9 house nem ban naga benta kitu gibatmu ban long padar ide ban sei shibon shishu ki khon jengi ban long melengdo ban long padar di ki naga kelas 9 tentang khaniat tali kisit tiki khana shinrang ki batmu bat ki kmi pa kin mani kandu yang ha shua ban lei lapi kwa ban lei kani ka vocation kam ka de khat nyeu tarik ado arpheu tarik jong man tau banai shua ka Christmas aga siu try ban wan khat ar tarik kasadon ka mas bakhoj ha Peter Tunelo Hall Malki ha ka por Shipheu baji mestep. Kasadon kamas ke bakarpang, hagani ka pratarik, kebadi kasni balang masawan, kebadi kasni penkut, yau snem jong u Joseph Bekhoy, hagaba ngita menstep, hagapor kanai steng, ngisadon ka singing competition, halo Joseph Bekhoy, ngimpat juyo aku begini kijing singing competition. Kidong jirwai was ternat bah lida pha lapa jong Saint Anthony's jong Saint Mary's sister na po mercy home bat ki we group na po pomagray choir bat ki jirwai shimet isadon hang ni po hall jingi sedang por kanai steng shipobuji bat kata kalong kajing penon buram yau Joseph Bekhoy baka vocation commission ka le bat kumjuru haka por jamit pat agani ka pratarik san shiteng isadon ka mas ka bakar panang ni tinggal pada seluruh pi baro agani ka sngi bakot jong snem jong Joseph Bekhoy pratarik kebadi ka sngi buram ru jong Maria ngarpat papinyawan nang benta ka mas ka bakar panang ni por san shiteng janmi tutem pi baro kibadon hang ni bau dashwa langbang na syampung bat ka mensimuhun khongjo na uplan road lain kra bau hau bait nong rum na golfling Shillong bat ka Zarina mi pli doling na Hopkinson road lain kra bau pen man bha es nong riang na lum siap golfling bat ka Evandarin thank you na MLA hostel quarter PB bau Aleric Jason nong dahar na nong rimau bat ka lapong syai sun na umle marbisu bau Sydney
Shalom na wadingling bat ka sani bahalin imli na pokse ba wan rap lang lengdo saukmi na laikor nong daneng bat ka Erika ba seumoy na nong rimba layong kra ba shining star and thaba na lumpi umsning bat ka divorak siar na nong rimau layong kra ba rupet lambok sawian na layong kra bat ka Emi Yoka Christabel Marwain na Bishop's Fall Moprem kimut da kji isne jublei ban shim ya ka sakramen jingkan te gurem te la da don kanu ka dau bakini kim dei ban ya poi kha ni kan tui phi ban ya thu no hagi kham kloi tu ngini aduai Endap yang ida kecing baman siem ngiger padret ya me kutrai. Bada kecing yok benta kecing iya kene kecing maya. Men hikai ngi banteu da kecing start. Ya kie bekerja pertei. Bad ban kesot triang kie bekerja beneng. Dau kres utrai jongi. Kajing kentu ya kiseng rang ba badia barkhoi ba bangiwan himani ngide banra kakot jing ruai lada pilik tre helen kha klem mo kiu don dak e la pilai chi office klem ukulom ti pinamla ban thoi e kumtaro haimani ngira kot ruai ban ruai shong shit ban jubab lang e kijing ya kijing jubab bade shimata da kijing rehem ngo ka kli jong pi man sa ai pi ya ka jingar khu ko bakarpang jong por adben do blay bren bor barabar bay snei ubada ka jing snei ka jong u pilange ha ka jing wan ban kong jong u khon bamarwe jong u bat pi ang not ya ka jing wan biang ka jong u ban kho ji pi da ka jing phalang jong ka jing wan jong u kres ban pandap kerhai pi da ka jingar khu jong u amen kat ba pi dang yai dan ti ha ka ne ka jing em don pan long yi pi ki bas kem ka jing e ki ba kemen ha ka jing kermen ba ki bas bon ha ki kam is nei kumta ye pi ki ba kemen da ka jing rublei Hagajing wan long do jong unong suspa en pendap kerhai da kabai nong jong kajing em bam jukon habau wan biang haka burom par kajing ku jong ublei badan bor baro ukpa badukun badu mensim bakut kan hiara pi bat kaji sabat pi junom Toleng sud kamas kalawai Gismemu yaule Tinggi kerpat ya kiseng rang ba baro Bakin lech kemat ka statue jong Joseph Bakut habangin ya duai ya kene kijing duai jong Joseph Bakut na kaslah ke bakandai pusau sung bahaya lek baro cha kasta chu hang tai bat sendon nang tu pin mi sendon ban le chepo hol hang do hi sendon pin mi ban le chepo hol kaslah ke bakandai pusau ngine duai lang ni kene kijin duai de kijin rehem kadai kasngi ublei ke bakhadu bangila bani duai kene ha kini ki kan ke por bersawan ni sa duai
yaki we pat ki jing duai oi lada gila ban rai kala ma chung kiru ka bahasibun ban yang lang tai ka statue jong Joseph Bukhoy do minis dang menduai lang ko Joseph Bukhoy hagajing shitom ko jongi niap het shame bagi gerpat yame banya dayangi da kata kajing iye kabala sunrop yame ban kathe soti batlem me chumu play ban kajing ik pa da ka ba me keduk yai khundung Jisu gerpat yame bamen pe isnei ya kajing yo pateng kabau Jisu layo dala kasnam makodor bad ban yarab yangi a kajinon kam kajongi da kajing yarab makodor kajongme ko nang da jong ka ying Bukhoy uda yo pai ba lejit jong Jisu Christ ko kpa basbon so sumaringi naga khlam jong kajing bakla bod jong kajing jot ko nang da bodon bor naga khet peneng kajong me to isne yangi a kane kajing yale bat ki bor jong kajing dum bat kumba mela pelait yai kunung Jisu na kajing ma jong kajing yap menta to daru ya gabalang Bukhoy ublei na kajing yalam jong nong shun bat kajing jenjar baro jok dup yai wei pai wei nangi hagaji sumar kajong me ba da kajing kersyan jong kanuksa ba kajing yarap jong me ngin la ban im hok bat ban yap hok bat ban yo ikajing suk bom jukut habneng dau ipani kini baro dau Chris utrai jongi amen kan bagi sangrang bagi ni duai car akan gepor ni kerpadi ka choir bakin saya lamingi kajing ruai Shim ka number jingwai ka ba ar spa prapu khandai ar pra khandai Arspa Prabu Kendai